Te hakane kapor kabamtang ulam biang shapi ya katu ke jinga thu khana shaphan kini ki muslim bat kini ki kristan hoi chakade ka pat ka badang shudep ngalala ikban wanra hadu ka bu ishmael la yap temen hakari asairia bat kane kari asairia ka dei ka wei ka ri ka babun bat ka bajur bha kita ki muslim bat dei ne kane ka dau ba kini ki muslim ki khenyi une ishmael ba udai uwei unong yok pateng na pedeng ki kun jong Abraham nrei haba phai kata ka jingkar khu la ong ba une u Ishmael ula du kata ka jingkar khu ka ba ihun ngala ban ong hakmat ka jong kine ki muslim nrei kata ka jingkar khu ka ba shisha la yo do u Isak u balong u kun jong Abraham ba de hak kane ka benta bakine ki muslim ki don ka jingya pe ka jing shrut ya kini ki kristan hoit hakaktin ke jong ublei om syam lala ikban tho ya kata ka jing shrut jong ki muslim bat ki kristan nrei lingba kan ka benta kapan pau bakini ki muslim ki don ka jing shrut bat ka jing tan telai ki kristan dei na kan ka dau ka ba unu Ishmael syam la yo ya kata ka jingker ku ka ba pura na ujong ukpa ujong u bat khendiat ngene phai ya kata ka jinget ka jong kini ki muslim bat kini ki kristan habangi phai ke jinget ke jungi kristan ki upscam balanu utrai jungi Jesus Christ unwan ban syong hakata ke kulai kembali banwan ban shim bani banwan ban kersiuno ya kita ki bayap bat ki ba im kumju bat kini ki muslim pan kim syam lah nget ya kata ke benta re kini ki muslim ki nget ya kata ke benta kaba uta umesaya ujungki lanu unwan hakan ke berthe ba maki ken yo ikban lek yakban dems im hakmat jong uta umesaya ubakini ke muslim kila abslam baru shikata te hakan ke por ke banta ngan penkun no swahang ne bat ngin sadengya peteng yakan ke story nakoi ke por shkawai pan petang kini ki kentin ke bakhentia khublei shibun